MDC na War Central u Bah Jamshaphrang Pohtam ha ka 20 tarik u Lber 2026, kaba dei ruh ka sngi ba kut jong ka Dorbar Mang Tyngka 2026-2027, ka Jaintia Hills Autonomous District Council u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingjyllei ka jingïakhlad kurim bad ka jingpyllait san shyieng ha ki jaka ba hap ha ka jylli synshar jong ka Council. Kane ka jingkynthoh u Bah Jamshaphrang ka long ha ka bynta kylli jingkylli namar ba katkum ka jubab ba la ai da u Executive Member in Charge u Bah P Nanglein, la pyntip ba naduh ka 1 tarik u Ïaïong 2025 haduh mynta ki don haduh 35 jur ki shi kurim kiba la pyllait san shyieng. Na ka liang une u MDC u la khot lawer ïa ka Council bad ïa baroh ba kin pynkhlaiñ biang ïa ka longïing na ka bynta ban ïada na kum kine ki jingjia ha ki longïing longsem. The number of divorces registered with the council between 1st April 2025 till date, katkum katu ka Divorce Act 2007. Te ka jubab kaba nga la ïoh hangne ka long ba naduh u bnai April jong u snem ba la dep 2025 haduh kane ka khyllipmat kaba ngi ïoh, ka pyni ba ki don haduh 35 tylli ki divorce case ne ki jingïashong khlad lok kiba la dep register ka council ba la jia hapoh u sam jong ka council ka jong ngi. Mynta sa man sa ba la peit ïa kane ka number 35 tylli ki divorce case. Te lehse shisien ngi kumba ka dei ka number kaba rit eh, kaba im pat da donkam hi ban nang ïakren ïa ka. Hynrei ngi ngam jynjar pat ïa ka. 35 tylli ki divorce cases hapoh district ngi ka hapoh jong u snem ne hapoh jong ka financial year. Ba ngin sa cut note ka. Te ka pyni ïa u dak jingkylli u ba heh bha haduh 35 tylli ki divorce cases. Te ka jingkylli kaba nyngkong jong nga kwah ban tip shuwa ïa kata ba ka long ïa ka daw. Ka EM in charge sngewbha ban ai jingpynshai ïa ki daw kiba kongsan kiba la wanrah haduh kane. Ka jingïathuh shuwa kane ka jubab ka em ka jubab 35 tylli, 35 tylli. Tangba na liang kane man da sdang baroh ki ba ong ïa kane ka kam ka aiñ ba kut, khamtam judicial aiñ ba ka kam ïa u rah hapoh House. Te nga ngeit jan hok ka fair te nga biang ïa la jan hok rah ka House. Nga sñiaw haduh ka sam ni son ni te em kram da long kylli ne tu ka tu to kan te te. Ti bos ket. Bor ta to nga sñiaw biang ka jan ka ni u kram ba ni. Te pula ti pule de jan to fair kylli ba ni tu nga ni ni te kut. Sngewbha ba ka long sngewbha la. Te nga sngewbha long ba ngi ïa ka long fund ka dei ka issue. Ka dei ka issue kaba ktah ïa ki nongïing ki nongsem. 35 tylli ki jingshong khlad lok kane ka snem. Pyrkhat bha se. Ynda ka ki jingkhang ïa ka siew jong ngi ïa sa ki ka por. Te nga kwah ïa ban tip namar ba ngi kum ka council ngi lah ïa ban peit kyrpang kumno ba ngi ngin ïada ïa ki nongïing nongsem jong ngi. Nevertheless, ka ban lei namar it's a joke mo. Kan lei. Hynrei ba la kata ruh nga kwah ïa ban ïoh ïa ka jingpynshai na u EM in charge ka. Ka don ne ka la ju don ne kan sa don ne ka jingpyrkhat na ka liang jong ka council. Kumno ba ngin pynthikna ïa ka jingkhlaiñ jong ki nongïing ki nongsem jong ngi. Ïa kata ki pyrkhat man ju song ki pyrkhat hi. Bor bor ka jong ki mar jingkylli na pyrkhat wa jingtoh sket bile mynta ka aiñ tang rah ïa ka House. Ni bha i pyrkhat i kam i isi. Ngam rah ïa ka isi lan pyrkhat i kam song wa daw em por pyrkhat i liang namar u la i khnang wa por ka district yong i wa ko la i na liang i song kha sa man ïa sa na i ko yong i wa. Sa burom biang ong pynlait ngan ong khlad i burim. Haba shisnem tu biang le sa ngut. Te sa burom i mumbar beli kini nga temu na kini wa. Kini depan ko yo fi le sam beli kan le sam. Dia sket tak betul tak burim le. Nga yo fi teman ke orang ba. Dia sket tak teman. Dei le ban le kusum. Dei le kusum tip kam ko. Sa le ko dang ko ju kla. Ko dang ko ba ni ko. Kan ko ka feri kete. Te kam ong ne ru pra barang kita. Keli ba ni. Sa shi mynta, kane ka por nga kwah wad ïa ka supplementary question ha ïatoh kane. Hawa council shim ko ïa kane ka bynta, ïatoh kane ka kam kwah ba ïa ka kam ka jingong ïa mynta ka kam ba subsidize. Hynrei kawei kwah tip ba lada ha council ïa ngi em ki marriage officer. Lada em ki marriage officer. Ki ka grant ko ïa kane ka marriage officer. Te ba ïa ka divorce em ba ko council, te ki marriage officer em ba. Lada em ha kaei ka grant ko. Ïa kane de nga ma tip ba ïa tang katkam nga chem to kane nga so ïa ka court ma ka judge ma. Ka jing ka wa u, apa, baroh ka district ka. Ni ba, to kini, sa tu ni hau lai ki bui ka divorce, hap lai approach to court ka, ba ka lai ko peit ko council ki. Em ni to em ni non ki officer ni to officer ni state level, level. Ko register, to divorce ne, to ka marriage le. Ha marriage register ko ba, council ki ni. Te ka to department mem re peit kia ba jok ki, te ra u mar kani jok ki. Te mut jam ha pynti ni register ba. Ni ba i haduh ïa ki pastor ba dang ba ki ka certificate ïoh, ba ri ki ïoh, ri thoh ru le ka council ki. Te ïa katu ruh peit ïa ngi baroh haduh jingïathoh, haduh jingïakhlad le council le to. Ka aiñ ïa council to ka bor ïa ka. Te ha kata ka rukom nga le kwah ïoh jingshim. Wa i ba deal, i department ba deal ïa kini, i officer, i marriage officer ba deal ïa kini, ïoh tip i. Ito em ka sub judice, ka ta ro bakla. Te ba, ha kani bos, apply ba ka procedure code. Te baroh ïa apply te. Ito wa sub kani matter man sub judice ba, wa ho ïa klam, ka i kwah jingshim ka jaka office. I ba deal ïa kani registration of marriage, i ba deal ïa registration of divorce, i ba to te. Mister Chairman Sir, katkam ka jingkylli u da kylli ne mynta, ne mynta. I wa em ka bor ne u pynïathoh bor. Ka i ni te pynïathoh i. Belai. Tang ba u pynïathoh to na ka council i, uwi na kini kyndon ka Christian Marriage, Indian Christian Marriage Act, ka wa da adopt da ka council hi. Te man halor kani ka kyndon ka district council issue ka ïa ki certificate ïa ki pastor ki wa pan, ka wa pynïathoh bru te man ïa ki bor wa pynïathoh bru te man ka leh na i na council. Ka jingkylli to sa tu sa ka i da adopt Indian Christian Marriage Act. Te te daw da adopt council ka, da wan council i bor ha ki nongpynlait balang u pher adopt itu. Ko ati di, wan ka department wa create sa. Nurok i head di grant ka head di, ka wan ngi head, wa to, peit ïa ka di mynta. Hei to wan wa kani ka authority, ka wa ïoh ki marriage officer kam ki Daloi. Da ba tip ïa ki Daloi to da appoint da ka council. Hynrei baroh ki Daloi da rajan baroh ki Daloi, da ong baroh ne. Hynrei rajan baroh ki Daloi da man ki marriage officer. Da hei to an wa kani ka bynta na ka liang council em hi ka authority ko e ko ïa u Daloi u man ka marriage officer na mem em. Chairman Sir, la da pan ki. La da pan ki te nga trai kam mo i ïa ki pastor. Te boi ïa ki la boi hap i. Te ma do kate te em. Boi ïoh i wa pan certificate ïa trok ki Daloi. I heini kani wa ïa bor council wa da ïoh leh kani wa da ïa ka Indian Christian Marriage Act. Di Christian eh. Daloi ko leh ni to i ka bor. Nga kan ïoh ka aiñ, wan ka aiñ wa dap ïa ni. Nga ni so so nga so so wa da district administration. Mi wi te so nga lo ko ba ïoh pan wa to i so so wa wa. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.